Kanigadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ka President Draupadi Murmu kala ya ka jingmunjor ban kentiyo ya ka jingdan ki nong bishar ha ka ying bishar bahakli do kari India ka Supreme Court na ka laipulai sya ka laipo nyongut. Poi Menteri Rambak Dut Narendra Modi henen ka janmir ha Sweden ban kentiyo ya ka jingadai ha padang kini kiri. Bat penbena additional deputy commissioner ka Penursla subdivision ban khang ya ka benta jong ka surok Shillong dauki ka bana light lingkot sha lingkap dam na ka benta barok ki kali hadu ka tarik ujemang ki khubor ki babnya ka President Draupadi Murmu kala ya ka jing menjur ban kentiyo ya ka jingdan ki nong bishar ha ka ying bishar bahakli du kari India ka Supreme Court na ka laipulai sha ka laipo nyongut klem da khain lang ya Chief Justice ka India ya ka ni lale lingba ka jingpen mi ya ka Supreme Court Number of Judges Amendment Ordinance arajar arpuhun rio. Katkom ka jingpen bena balapan mi dakatnat Law and Justice jong ka sorkar pedeng lingba ka ni ka ordinance lawan ra ya ka jingpen bha ya ki kendon ha ka an Supreme Court Number of Judges Act khat khandai spa san puhun rio. Da ka ni ka jingpen bej ka jingdon baro kinong bishar ha ka ying bishar bahakri du jong kari ka bakan thop lang ya Chief Justice kari India kan kiyo sya ka laipo prangun. Menteri Rambak Dut Narendra Modi ulapoi ha Gothenburg, Sweden henen ka janmiet kom shibenta jong ka jinglet jengo ya santli kiri ka perthai. La pedang sengobha ya Modi ha Gothenburg Airport da Menteri Rambak Dut ka Sweden Ulf Kristersson. Henen ka sengi la penlong ya ka jingelang jong ki kenhuan hakini ari hakaba leakren halor kila thamai banya trelang hakalyang ki kam khai ka artificial intelligence ki kor ki bor badang mi thamai ka jukmenta ki startup ki kam yadari bat ka jingedai hapdeng ki patba na baro arliang hadian kani Modi ulayo ru banya phliu jingmot bat katto katni ki CEO balajiet jong ka Sweden ki balai don lang hakani ka jinga kenduk lang jong ka Kilong ka Queens jong ka Sweden ka Crown Princess Victoria bat Menteri Rambak Dut ka Sweden. Habakran hakani ka jingelang Modi ulaong baka India bat ka Sweden ki donia ka jingedai ka bajanbha bat kani ka long ka nongrem ka baklan na ka benta ka jingete hakikam ban kentiu ya ka yok ka kot. Ka Sweden kalapan kup burom ya Menteri Rambak Dut Narendra Modi da ka khusnam Royal Order of Polar Star Commander Grand Cross kabalong ka khusnam ka bahetam kabala jupen kup ya unu kliet nong sensar bahkliet du jong ka sorkar. Uba coming one amban MLA ka Shangpong ula plie pa ya ka hakasni sa jan balala ya ka jingking doi balasna thamai halor kawa Yuram ha Shangpong West Giant Hills. Ya ka ni ka jingking lasna ha ka jinglot ka ba sa pu kandai lak kandai pu prahajar hnyau spa tengka lengba ka Office of Deputy Commissioner hapo ka District Rural Development Agency DRDA. Kani ka jingking kadai ka lenti ka bakong san ban penyaso na silyang kawa Yuram kabala yarap ban pensuk ya kayat ka yang kinong rap ban kam syaki pentha ke badan silyang wa kabala julong ka bakham jinjar khamtam hakapor he Lakhmi lenti bakani ka jingking ya ikjat kan ya ka yang ka basnga ni kinong song ke balai rap le riang man la kasi. Nalor kani ka jingking doi uba kaminwan amban ulapan benaru iki kampen roy na kabanta ka Shangpong ki bakan thop ya ka jingsiang rong ya ki surok shnong ka jing thiet iki kali lumnyut bat kiwei ki jingdon kam ki ba ka jinglot kan kot syaka khatsan klur tingka. Kani gadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashwani Shillong nepteng biang bat ki khubor. Additional Deputy Commissioner kapan Ursula Subdivision ulapentip balakhang ya kabenta jong ka surok Shillong dauki kabana light lingkot sha lingkerdam na kabenta baro ki kali. Lapan kam ya kani ka jingkhang yat kali nadu kapor hnyau baje men step jong ka khat hnyau tarik ujemang bat kanne hadu kapor hnyau baje men step jong ka arpau tarik menta ubnai. Katkom ka jing penbena ya kani ka rai la shim na ka benta ka jing shngan ki pat khanang pa anla ban pendep ikikam ki badon kam ha ka jing shna ya ka tai ka surok ki ba kanthop ya ka jing ya jong ki kor ki ba he ban ti bat penku ya ka surok nalor ki wei pat ki kam la kentu ya baro ki nong lit nong wan ban pen ko ngu ya ka jing penbena bat ban pendon kam da ki wei pat ki lenti ya lengba ka surok tau ki amlarem bat lengba ka surok nong jeri sora.
Kakan huan kabakan top yau Secretary ka Ministry of Development of Northeastern Region donor u Sanjay Jaju rengkat bat ki fashion designer bat ki nong Thanjan keliakan do ya u lampang ka Lok Sabha u Om Birla ha kota Rajasthan henin kasngi. Kakan huan kaliakan do ya u Birla banyakaran halor kumno bala ban penmi ya kajat jan thamai kababha bat khamla ador dakaba ya khlek lang ya uksai bathan ya kajan kota Doria jongka Rajasthan bat usai rusam bapau nam jongka than chatai lammi ngi. Haka jingekran u Birla ulaong baka kota Doria kamdai tangkajan henrai kadai kadak kabapen ithu ya ka than hadoti bat kajing trai sitom jongki nong than jongka ula benrap bakani ka jatjan thamai kan wanra ya kajing ithu ya arkli ki rukom than jan ki baruspa jongkari bat kan penmi ru ya ki lat ki ba thamai na ka benta ki nong su nong than ki bana Rajasthan bat na ka than chatai lami ngi barok kawai. Ula benrap ba kani ka sinjam kaya hap bat ka 5F vision jong menteri rang bat du kari u Narendra Modi ka ba mot farm to fiber lani na ka jakathong sha uksai fiber to fabric na uksai sha ka jan fabric to fashion na ka jan shikiriam pen internet but fashion to foreign na kiriam pen internet shakiri ka perthai. Ka India kala penram jor ya kajing thambor ya ki jahat ket mar khai ki bayat leng ba ka Strait of Hormuz da ka ba ong ba kani ka jingle ka long ka bamla ban pediang unong mi khmat ka India sha ka UN u Parva Thanini Harish ula ong ba ka jing penthut ya ki nong trai ha ki ti ki jahat bat ka jing ya lai luit haduriau ka long ka ba om dei ban penksan ula kran ya kani ha ka jing lang ka ba kerpang jong ka United Nations Economic and Social Council halor ka jing ya da ya ka jing ya bet ki kam ban pendap boarding bat ki mar khai ha ka perthai hi baro kawai. Kakan hon yale akai under 20 na ka jala Meghalaya kala beteng ban khoria ka jing job ka basaw ha ka lumpung yale akai Swami Vivekananda under 20 Men's National Football Championship arajar arpun rio hadian bakalala ban penliam no ya ka Rajasthan da lai ko la not ha ka sni ublai kani ka nam job kala penlong ya ka Meghalaya bakan bat ya ka kerdan ka bahkhli ha ka group A ha ka ba kala kamai khat ar points bat kala jam sha ka quarter final nakane ka jingakhun kabla longha Narayanpur Chhattisgarh ka Meghalaya kan saya kendu persya kan hun nong job ha ka group C ha ka jingakhun quarter final. Ka kanhon yada Railway Protection Force RPF jangka Northeast Frontier Railway NFR kalapan pau biang ya ka jing ai tilot jangka ban pentikna ya ka jing shngan bat jing yada ya ki nong lit nong wan dakarel dakaba la ban penlong buon teli ki jing khanra bat talasi ha ki jakaba pher la ong ki officer ha kasni ublai u Chief Public Relations Officer CPRO jangka NFR u Kapinjal Kishore Sharma ula ong balai ngot ki brio la kem ha ki jing talasi ki ba pher bala yo akuro buon teli ki mobile phone bala tu naki ula ong bakakan huan anti drugging squad na Guwahati kala kem ya uwei ubrio ha katayo bala dep hapo kat rel ka bakar late na New Delhi sha Guwahati ka Purvotar Sampark Kranti Express halor ka jingkin no ba udan bentah ka jing tu iki mar jingkin nong lit nong wan artli ki mobile phone bala tu ki ba shong dor komba lai phau hajar tengka la yo ban kurup na u ya uni u bala shak no rengkat bar ki mar bala yo kurup la IT shaka Government Railway Police GRP Guwahati hakaba la register ya ka case hapo ki benta ki badai jongka Bharatiya Nyay Sanhita ban beteng ya kajing khun persya ya kajing tu bar ki wei pat ki kam bamman ka kan huan Crime Intelligence Branch CIB harongya Assam kala kem ya away ubrio hapo ka Rel New Tinsukia Amritsar Express ha Rongya Railway Station bat katung ila poy ka bakot jong ka hubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por prabajing nya so bat ka Akashvani Delhi na ka banta ka hubor ka tin Hindi ka ban but pat ka hubor ka tin pareng ha ka por pra khatsan minute kani ka dai ka Akashvani Shillong nga baban ab iki hubor na Delhi.